Shubor nagaslem jong Nongsan Hima. Sembut Menteri Rangba Kejelah ba Preston Tynsong haba Kren henne ka Sngew Laong ba kasan pertai kajur hai kitai nong kendong ban hasor. Ya kini uba Tynsong ulapan pau haba Kren ha kejingalang pli mau nong rem ya kusurok na mau king shalum seryong ha mau etnai kaban penyaso bat ke Shnong mawan. Uba Tynsong ulaong nga Kren da kabasai bajot ki Paidbah namar bateng-teng ki Nongsynshar Shnong ki Sngew Barem u Kyrtong Lajong kim Donkam Shuh bani Kren. Ulaong bakum kani ke jing Sngew kamlong kabadai. Bat ulapan kan mau da ka ba Sngew rit ya ki Nongsynshar Shnong ya ki Paidbah Nongsong Shnong ban ailat ya ka bakum kani ka ja jinglong. Namar ha ka ba khadu ka ka bajia du nong u Paidbah. Ulaong ru ka ba kongsan kadai bandon ke jinge trailang kenang bangin yo isisha ya ke jingkerku kabawan bantut caki Shnong kitau haman la kawai pa kawai ka constituency. Haba Kren halor ka roy kapar. Ba Tynsong ulaong ba katong jong ke sorkar MDA kalong banwanra ya ke lenti ke sengkin ki babiang ki jaka sumar ki babha ki jaka pule bat ban kentiu ya ka yo ka kot ki Nongsong Shnong. Laga dei ya ki basania hakarep karyang hakari jingri ni hakiwei pat ki kam. Ya kasihan ke bangwan yang kong ne po Shnong mau inai lai lamenga chiti te jeng ba skod ba train ba trebor ba winning banen shongka ku ke yeng swak election kita ke dei haksnem arja khat lai yak bang ele yang kong le ngarem re kan ma bang shong hawi ke yeng ong don bok mau play penjob enga kram bang yo akala banirap serok ke piang ni arja khat lai ngam job ne de jing le jong play pada hak arja ka fra ngal job bar ke ke bangla Kren ba kitu ki rangba ki samla ke don kilong miru akan ma ong thik mar job hi gong banirap shwa ya de serok ka polum seryong baling go kumta kini ka serok hawat kanirap irong Shnong ki jongi bar khamdam kanirap namta ki Paidbah nong jongi ki bare phagni ki babun ba ki dong rep po shoma inai lalong sisa ka jeng ki hakti ki por namta banrong ya ki marep ki bagi rep namar ba kambyang kaligawan bar kumta terter tinga iskem balang ba kini ka serok ki bangin sio no snano iskem kan ai ka jing moto ip bar kan rap pan sugru khamtam ya ka kam ka jam jong pi baru ya ka rep karyang ka jong pi namar jonga nakliang jonga hi kum u emali kalong ban pe kerpang ru nam ta kino rep ka jongi aku ar bani tu api yang ni balasem dio ngin saplino ya kati ka natural cool study center hangte po Shnong mawan ketika jaka blasna bla penyo pisa lengba ka de scheme jong DMF bandon ka yeng haba ki nongrep jungi ke dan kam ban bu ye ki marep jungi haba ki myo blera sheo ne blatam yo kila banora hangte ban bu onte krang ba ka marep jungi kanamdu lasem tio ngin pleno ay kani escape kani ke de jing mentoy nam ta jupi pa nongrep bar jo paru ngalaban tiru ko ka portilar bar kani ka portilar ru kebanirap ipi ban pu ban te ka lom ka jongpi ngin supply hatu ka singi mentarang tiet sa ko wei tilada ke iya kam ke ilong ka irap nam te rep jongi bade mapi Paidbah bade ken situ ingaru nam ta kinong rep jongi ke bade belet nga jonga ngalebe nakaliang jong ka sorkar MDA hapo ka jinglam jong konrat sama ngiapu bahaya kibat trekam kabenengkong ban warna ya kelenti kesengkin kabapit kababiang laong ibaham mangga kabenengkong ibu akmat kalenti kesengkin kabapit kababiang bat ngatrai piang ni melim lu menuk sayo ngai kan ne kapiem je swai serok lai tenat tenang tangin ya lesu kenang bakan bit kan biang kesurok namar da ka babit babiang kesurok ngi kenong rep kapen suk sibone yangi bakin lek di syaki wei ki jaka lane yakin nong thet bakin wan thet na ru Shnong
Te kalau ke jing mentoi ke bakrau lan ngiyo ya ke lenti ke sengkin ke babit ke babiak. Ke baar ngibu hakmat ya ke jaka sumar ya meli jong pi laong. Ke balai ke jaka puli ke babit ke babiang ngilaya sedang bantrei sitom ya kata nang ta ke basau ngia kunting ru ban kentiu ya kayo jong ki Paidbah nang Shnong na kajla ka jong ki ba im hakarep kumno ba kinang kiw hakarep karyang ki ba im hakiwei pat ki kam hakade dukan lani kiwei katarung i persyang kumno ban le ban kentiu ya ka jing trei kam ka jong ki ba rijing ringi kwa ban kentiu ya ka rijing ri ka jong bat kung ta ter kata kadi kecing angnut nakaliang jong ingi ko sarkar ban le kenang ban penbit ban penbiang bat ba kayo kokot kumang olpikan kiu kum ki minister kum ki MLA sebabun sen kelong Shuh keno be kajing syak keno kan syak tukti bomlong Kren Shuh nata kadon ko meeting ong yaki Paidbah sisin ngong ba don gibriu giba duai berniap no. Balai kamar bahana ba lada wan kak election test kau imja. Kum katar ko don. Te kabangamut ban ong ne kolong ba. Ngada krepat. Ken mau bah haba pi ki Paidbah pila jit ye ginomi kemai. Bat bah haba ublei ula persken. Wat persyang ban pentelah. Debet tangkum no banya trailang. Markata kade kebedot kame. Pinga ngayo iba hanong kendong jengi. Ka kamjur ke politik hanong kendong manhasor. Hanong kendong lada mjit yu baham. Bro sistem syupen at kemut bay. Tang syu yu baham la heriak. Kantam Nongsynshar Shnong. Ngakren nak basyai kata mablem. Jot ki Paidbah namarba deng ki Nongsynshar Shnong ki Sngew Barem kandidat Lajong ngim Donkam Shuh ban ye Kren te kum katalong mo pi kamlong tengah Sngew ban ong ngapen ken mau da ka bas Sngew rit ya pi ki Nongsynshar Shnong ya ki Paidbah nong Shnong tongin nam ailat nginam ailat ya ka bakum kane ka jajinglong namarba habak hadu yai wajia du nong Paidbah. Nrei habala jit habala pen kubor Paidbah bala thok shun nu benejrong ngong pi ka bakong san ingi tang bangin ye trelang. Kenang ba ngin yo i sisa ya ka jingkerku bakawan bantuj ha ki Shnong ki thau haman ka wei pa ka wei ka constituency. Kata ka bangat kwa ban Kren